Hadien balayok ki jing ujor na ki kat tu kat ne, halor ka jingdon ki breu ki bakrong pisa na ki kali kiet merat, kum ki masi, ki muj, bat ki wei, kala penlong ki laiseng ban lek kendu yau Deputy Commissioner ka Ribhoi District, han nongpo ha ka arpulai terik jeliu. Ki laiseng ki bakentup ya ka CORP, MPUF, bat ka MPSO, kila lek ban ya kendu yau Deputy Commissioner ka Ribhoi, ban pensngau halor ka negaman, bat nakaliang jong kitay ki laiseng, kila dawaru bakadai ban donno ka veterinary checkpoint, kenang ban pentik na ya ka koit ka kia ki merat, ban syalan ban bamdo. So hadin bangi kendo mentai disi hadin mengayo sibun ki complaints. Iyo ki complaints na ki breu ki bateri ka ni kam. Telangan lengan jungi ngim interfere ka ni kam. Rega e bangi kendo mentai disi kalong ba kadon ka jingi krong pisa na kita ki breu ki bateri ka ni kam khayi masi. Ki ba khayi masi khayi mo kidon ki khna ki badai nang ni na Ribhoi district ki ba wat ki banyak kali kamai banyak truk yo ki complain jingi. Tadin bangyo ya komplain dengi yalde bangim tre gane ke ngim datip bah dan rega e bangi ya kendum dai disi no bangi keren sai disi golong lada fi pelaj lot ya boro lada khang lot ya boro ndai ba kan long siliang mo lada siliang kan la siliang sak krong pisa kata ka jing krong pisa ro ka bang komplain ka bangi yo golong ndriu hajar sanspa ndriu hajar te ngim yo receipt yo ga ngim yo anta ngim tip kan ka pisa kali sai ka degar government revenue na kali siya gani kapisa ka bangingi nakaliang jung kiwat kito ki brio ki batray kito kamro kimtim tenre ka bang nakaliang jung ngi snow ba kren siya government lada play solon sare bro ki beduk besok ki batray to kam ki mat ya kamay lang ndai bendan kita ki bahe kinlat ki baret kin ngat ban siu bisa sekta ki brio ki bukrong ha ki surok national highway tenre ngi kapat ki district administration ban sim kya gane dan nakaliang disiru la plan mata bo unsa simkha unsa pej bahai gane kam ban pinja khmat khang ba nangni smat kanum dan sukum kane ai ba lada ka ai bang munwang lada plai lo je bro lada khang lo je bro de tang kata he nakaliang jungi ya don lang gini perlok ti baya wan lang bani kendu UDC tadin minglayo ka jawab ni DC di ong mangin sapa ban pej kini ki kam lada kham makanya bej ko district de tang kita he nakaliang jungi to nakalang ko junga dengan di presiden juga kok stand ta kidon ki perlong naka MPSO kidon perlong naka MPUF ki baya don lang ne mo ki ba wa lang banya pensko ya ni kam long ba ndai ban pentut ken habai tri business tu nakalang jungi ngin pentut mo habai tri business mono ngin pentut tang ba kade banya jakalenti ken ndai ban long silang mo silang myo kam dai ban long ta ya be bro kata ga jingi keren jungi DC Assistant Pak na subunong ba nakaliang ka jungi ikwa bandon ya ka veterinary checkpoint lane kam bagi doktor kin check ang teh spot namar ngai ba kita ki masi ta ki mot ki balek nyam tip ki mot ki le chai ni ang teh abang iwan kidon pelok ki ba ku boring ai ring video ni kidon ki mot chibun ha ten ring asolunga ba ki mot ha la odi ki mot ha ka jela ka jungi hari khasi nampat ju das ngau than ba kita ki khasi jungi ki bam do mot ten ring ki mot ki le chai te ki masih ru ha ki don hantai ki masih ki la banya ki jala ki la banya sino ngam tip tang ban rei ke bangai ki long ba ki doktor jeng veterinary ngam i bikin don hantai ne ka state government akan urkom kan le ya kata ngam tip dan rei nakalang ke jungi ngi dawaru ba ya ka veterinary checkpoint ka di bendon hantai spot lada government ka tip ya kan ka yo ba ka don hantai te subha ban bu lang ya ka veterinary department bikin check i ki merat lada ka le ya ka jala ka jungi ne lada ka le baru subha ba kinbu ya ka veterinary department hantai tang kita hingi soban dawaru na government